suk ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ïa kaba u la don ryngkat lem bad nga ha kine ki jingïaid lynti jong nga haba ïadei bad kane ka election MDC. Bad nga sngewkmen eh mynta khamtam ba nga la ïoh ban pyndep ïa kane ka vote ka jong nga mynta ka sngi. Bad kata hi ka dei kaba pynkmen eh ïa nga ha kane ka step. Okay. Ha ka jingsngewthuh jong nga haba nga ïaid kylleng kylleng, haba nga leit ki shnong kylleng kylleng, nga sngewthuh ïa ki paidbah ki dang phai khmat ïa kane ka party Congress. Bad nga ngeit skhem bad nga don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin jop ïa kane ka MDC election. Ka jingsngew jong nga hadien ba nga la ïoh ban cast ïa ka vote, nga sngew ba nga long skhem ba ngan ïoh ïa ka jingjop ïa kane ka election kaba mynta, namar nga sngewthuh ba ka dei ka jingïeit jong ki paidbah kiba bun kiba la ïoh ban ai ka jingkyrshan, kumba nga sngewthuh ha kiba bun ki jingïakynduh bad ki paidbah kin ai ka jingkyrshan ha kane ka election. Namar kata nga sngew ba kane ka long ka ban pynsngewskhem ïa nga ha kaba ngan ïoh ïa ka jingjop ha kane ka election kaba mynta. Nga sngew ba dei ban ai ka jingkyntu ïa ki paidbah ba ki dei ban mih shakhmat, namar ka MDC election ka long kaba donkam haduh katta katta ha kaba kumno ngi lah ban ai ka jingïada ïa ka jaitbynriew bad lada ngi ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah ba ki paidbah ki sngewthuh ïa ka dor jong ka MDC election. Nga sngewthuh ba ka long kaba donkam haduh katta katta, namar kata ban kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban kheiñ sting ïa ka MDC election. Na ka liang jong nga kum u kyrtong jong ka party, ngi dap da ka jingsngewkmen ma ha kane ka sngi, ka dei ka sngi kaba ngi sngew kaba ngi don sha ka thong jong ka jingjop. Bad ngi don ka jingngeit kaba skhem ba u paidbah hi un ai ka jingkyrshan kaba borbah kaba u la leh ïa kane ka MP election. Ngi don ka jingngeit kaba skhem ba mynta ka kynti ruh ki paidbah kin ai ïa ka kti kamon kadiang ba ngin poi sha ka thong. Kata ka dei ka jingsngew jong ngi party. Ka jingai mynsiem, ka jingkyrpad jong nga ïa ki paidbah napoh Mawkyrwat constituency ka long, kata ka long ba ko ki paidbah ba ïeit, kynmaw ba phi jied ïa ki nongmihkhmat, lah ban dei na kano kano ka party lane uno u kyrtong, peit ïa ka nongrim da kaba phi pynshong nongrim bha. Ym da kaba phi jied da ka jingsngew, te jied da kaba phi pynshong nongrim bha. Khnang ba ngin ïoh ïa kita ki nongsynshar, ki nongïalam jong ngi kiba tip briew tip Blei, kiba don ïa ka nongrim kaba skhem ban shakri u paidbah. Kata ka dei ka jingkyntu jong ngi ïa u paidbah na ka dei ka dong ka thaiñ jong ngi.